Kohimen ko para mayidhaw Trai Jesus Christ. Ngies ngo naga jimpule benyingkom. Kumno utrai ukren lemba u Paulus bakuit. Yaga jingkardor. Ban pindon burom ya utrai Jesus haga jingim choni. U Paulus bakud ulas ngautu ba yaga jingkardor. Ban pindon burom ya utrai daga jingim kachamu. Haba ulas ngautu ya kanega jimmaya ula ong. What ya ke jingyapru ting nama what ya ke jingyapru kalang por ban pindon puram ya utrai ban ya sno badlang bad utrai pura ha ke jingin badu Paulus bakuit ukran shai ke dar ka jingyale jungi iwei pa iwei ka de balong ban penbriang ya ke kubur baba ban pindon puram ya utrai what da ka medjungi Don bon gibri haganega juk kaba minda kimju burom yala kamme. Don bon gibri ki lepop hakame. Don bon gibri ki ong kane kade ka medjunga ngalle kabamon. Henry kae ka spirituality jong kamme. Kae ka bakordor tam kabayade bat kamme. Lada uble ulatao iyengi haganega med uble udon ka jingdumu udon ka saindur halor kane ka met halor ka jingim jongi namar uble ula pension ya ka dur jongu halor ka met ka pan jongi tengimla ban lemon bon gebru ki lemon don bon gebru ki penjat ya ka met don bon gebru ki draw ya ka tatu ha ka met namar kim skohun satia ya ka met kaba uble ula ai Teki persyamban penitenad ya kamet, palat ya kaba uble usaindu. Don bon ki buriu ki bales niu kala kamet jonki. Don bon ki buriu ki ngop ya ki pop ba penja burom ya lade. Bat kane baro kalang persya ya ka saindur ka jongo bale. Namar habang istang ban penim ya ukris hapo jongi, ngimla ban kongu shu ya ka buis niu jongo bamet. Ngide ban penim barabor yaw Jisu. Ngide ban penkraw yaw Jisu hakamet jongi. Kane kalonga jingkot jong Jisu yengi iway pa iway. Bad habangis tang ban penkraw yaw Jisu hakamet jongi haka jingim jongi. Habangi ay jaka yaw Jisu. Habangi ken kordor yaw Jisu haka jingim jongi. Kaya ka ban sajia haka jingim jongi. Utray un sa penkraw yengi hakamat kibriyo. Minda ka gospel ka kranayu. Haba kots ngaba yapi kano ka JIngkhawai. Pimde ban wat ya ka jaka bapaw hak kamat. Ujisuang pendrit yalade. Mano bakwa ban paw kamat yalade shimet. Ya ka jingkwa ka po jongi. Ya ka jingsarong jongi kapalong yangi ban paw kamat. Ngikwa bakiwekin yo iyangi. Ngikwa bakiwekin pedyang yangi. Ngikwa kiwekin burom yangi, ngikwa bakiwekin penkraw yangi. But bonsin hakane ke jingale jongi bonsin you roy you kijat yakiwe. Ngipin sniu yakiwe. Ngipin jaburom yakiwe. Haka jingale jongi ban yo burom. Lese dakatin ka telej. Ngipersyang ban penpo yakiwe. Don bon kibriyo dakat telej jongi kipen mong yakiwe bale namar ka jing sarang hapo jongi kila kwa balong ki baningkong lese daki jingle jongiru ngi persyang ban pendrit yakiwe bale ngiting hapo jongi ba ladangam le komne nganam yo buro don kiba kibru kibale don bor yakiwe don kiba tombor yakiwe don kiba pensniu yakiwe dak kaspa ne daka bor jangga pertai bale kidon hapo jangki ya ka jingting lupa kapta ka jingting ka pelong yaki ban leben yaki wei badu Jisu pat wai hangi ya ka lindi kabatimai kalong ka lindi jangga jing sneurit lada ngiko ban yo burom pendrit ya lade badu Jisu wong habangi pendrit ya lade hangda u Jisu utrai yang hangne ulong ublay
Omde ban perkat hoi habang alai JIngkhawai utau utrai ing bakot yenga unwan yalam yenga hakamadu hangne utrai ing ulong ujisu mano bakot yengi shaga JIngkhawai bade ujisu mano ba penkrai yaga JIngkhawai bade ujisu mano ba ais no ba yaga JIngkhawai bade ujisu badu jisu unsawan peit hadu katno ngilong ki basnge veret habangi wan shaga JIngkhawai mindangi don haga JIngkhawai yu kerish bakoi habangi pendrit yalate hakaba aiti lut yaga jinglong jongi yaga jingduna jongi yagi pop jongi bado trai un sustam ban pen krau yangi kane kalong ga jimman toy habangi duwai nagabenda kano ka jingtumu ngide bandon ka mensiam bas ngeverit kalam kata ka mensiam bas ngeverit ngimla ban penhun yau palai ka jingyale jonga ba jumpi ka deban long barabor ban penhun yau palai kumno ngila ban penhun yau palai ngila ban penhun yau palai habang ngilong ki bas ngeverit hagamensian ngila ban penhun yau palai habang jid ya ka lindi jonga jingkoi daka ba im ya ka lindi jonga pop ngimla ban penhun yau palai Ublay uhun halor ki kun ki ba traishitam banyada ya ka jingkuit ya ka jinglong kuit ya ka jinglong soti jongi naga benda ka burom jong ublay. Di naga taga da ko himen ko para ngide banyale ishtam hakamat ublay kenamba ngindup long ki ba pensngo ba ya bonsin ya ka jingale ishtam kalong hakamat ke brio banyo burom banyo kanam ka burom. But kane kasyat kalayangi. Tongin long ki kun kiba pendrit yalade. Tongin long ki kun kiba pendon burom ya ubale. Haka kor ka burom jongi. Haka kran ka kana jongi. Habangi penyade bat ki para brio. Habangi penyade bat ki para samla. Habangi penyade bat ki para kinna. Tongin don kane ka akor hangi. Akor jongno. Akor jisu. Akor jisu. Jinglong jisu. Culture jisu haka jingem jongi. Tongin duai haka negi ukerish bakuin. Bangin don yang kane ka akor jisu hapo jongi. Akor balong ki bas ngevare. Kenapa ngindu penhun bat pensunga ba ya ubelai barabor. Jisu beid ngilong ki jome. Ngiko balong uro jome. Perlong yang ngi ki bas ngevare. Bangin dup laban pendon buram ya me. Daka sap kapong jongi, daka jinglong jongi, daka met kapar jongi. Bangin pin krau ya kaburom jome, da baru ki jingle jongi. Kerku ko trai, pin koi pin kiaru ya ka met kapar jongi. Bangin long ki kun, kiba pin sungoba ya me, barabor haga jingim jongi. En ya ro, ya utrai Jesus Christ.